Na Rympei U Hynñiewtrep ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Kadba ka India ka light luoj ha ka khatsantrik jong August khat khandai spa sa punyo ki bynta jong ka Malda bat Murshidabad district jong ka West Bengal ki ialehkmen ya ka singi light luoj ha ka khat pratrik jong August na ka daw ba ha ka por ba light luoj kim tip ha ka no ka jaka ka hap maki lada ha East Pakistan la ni ha po ka India kini ki district ki long kerpang ka jinglehkmen light luoj jong ki ka bala long ru nado ka khat pratrik jong August hi Hakapor balai luoj ladan ka Radcliffe Award ka balong kum ka komiti ban bha yo put jangkari hakit han Punjab bat Bengal. Bat ru la buri yaka nakipat ba kad hadu balapan benai yaka jing lai luoj. Bat yaka ni baroh la le ru tang hapo san tayo ha ka jing yalam khmat u chairman jang ka komiti u Sir Cyril Radcliffe. Anda tip kipat ba bat Kim Shai Satya shanu baki hap kila persha batro kila dawa na Lord Mountbatten u Viceroy bakhaddo jang ka British India ban penbek no yo put ha ka khanyo trik jong August ha ka balakan thop yaki art district shapo ka India kumta ya ka jinglehkmen Independence Day batip ru kum ka Bharat Bhakti Divas ha ki bynta kini ki art district la penlong no yaka ha ka khat pratrik jong August